Upop Francis Ulaklatno hapo arpeu sau kentang ba umi pat ba khadu ha ka jingirkhe ya ka pas kha bakhut ha Saint Peter Square hapo Vatican ula ai khoblei ya ki pat ba na ka shuki shaka rangkat ka kawekti bat ong para chenrang bat kanthai pas kha bakmen ya baro unong yalap ulapuli ya ka khobor pas kha bat ka jingkerkhu katba udang sa ban pet ya ki pat ba hadin ka jingkerkhu ya upop layalam penyat sha ka square ha ka babon ki reunget ki lawan yalam ya ki khunlong sha u ban ai ka jingkerkhu Upop Francis ulat perkhat lepa ya ka jinglet ontep ka bambun ki jenit ki jenat ka bapenkut ya ka jing penkre ba unle barok shikata ha balik ontep ya ki pop ki barim laju tep ha ki lightly ki senduk kata Cypress lead badok hanrai Upop Francis ulajit ya ka senduk ding bat using ula penkut ru ya ka dustur banbu ya ka met yap upop ha kerensan ban yok pek ki riu pat ba ha ka jaka kani kinong lech sniulem kin pendon burom khat du ya u ha ka senduk ka bapli klem ka jingtap Upop Francis undai upop benangkong ha palat shispa snem ban lektep shabar ka Vatican bat ontep ya u ha Basilica jong ka Saint Mary Major harum Upop Francis ulathau history kum upop benangkong na Amerika bat kathan shathi bat upop ubumdai unong Europe lapalat ya ka khat aspa snem udairu u josi ban nangkong ban long upop bat pedeng ban wanra ya ki jingkala habayoru ya ka jingburom jong barok kirungi Upop Francis ulashajit ha u araja khatlai kum u Cardinal George Bergoglio ka Argentina shwaya u upop Benedict ba khatnriu ulashong thai ha usnam araja khatlai Upop benangkong ban shong thai da kamon sneu pha hakini ki Andrews Pasnam balali